Ki Pulit ke Southwest Khasi Hills District kilayok kemno ya uwe bar Jylla sapusan snem ubadai na Khunruit Dubri District Assam halor ke jengkeno ba ulale Be-Ijot Jylla ke jong ke Khunruit ke badang khatlai snem karta ha ke wei ke shnong ha Southwest Khasi Hills District. Kat kum ke ejahar bala ujor daka kami jong ketika kena leong ba ha ka aflai terik unaitung arhajar arpusan kala yo jengtip na ka wei ke para marjan baka khun jongka kala syale Be-Ijot ha utai Kpa-Nah bar Jylla bad ha ka jengkeli pertobha ini i hebred ilaya thu ba ulale Be-Ijot ye la kumba saw hadu sansin nadu ubnai kelalingkot jong usnem arhajar arpusan. Ya uni Kpa-Nah bar Jylla ki Pulit kila yo ban kem ha ka apu sauterik unaitung arhajar arpusan bad ha ka jing toket ulaya thu ba ulale ya katei ka kamrunar. Ki Pulit kila register mukadama ha ki kendon ka Pokso Act persya yo Kpa-Nah bar Jylla batian bishar yo u ha ka ba ka yeng ka syari kala pengat judicial custody yo u khat sausngi. Habatin pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.